Yeah. Your royal try. Hallelujah. Your royal try. Kau ikhti jungi ni kapor. Kau ikhti jungi ong hallelujah. Your royal try. Atu fikir mana ni kerjakan. Tunggu dia kena kerjakan syong jungi ni kapor. In your royal try. In penkraw you. In money you. Bakum juruk in. In pan ke no try, in pan ke jidor kat ke jong, in pan ke jing ke jong sim ke jing ke jong. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. I welcome each and every one of you to this service, and as well as to those of us who are joining online. I welcome you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. We are here for one reason, and that is to praise His holy name, because He deserves it. He is worthy, and He alone is the name that is above every other name. Amen. Hallelujah. And our heart's cry this morning is for the Holy Spirit to burn in our hearts, to burn in each and every one of us. Katari kajing kwa jongi kajing trange jonga dolur kajongi tolong kan bangin mina kan kajaka rengkat baganding kajong mensi mako. Hallelujah. Hallelujah. Say Holy Spirit, burn in me. Say it loud, loud. Holy Spirit, burn within me. Hallelujah. Tangga mading jongi. Amen. Hallelujah. Tanggali ban roi kani kajing roi. Kum kajing khot kapal yang mensim makonya bon.
You're the fire in our eyes. You're the fire in our eyes, Jesus. Oh, gotta keep our fires burning, burning through the darkest night. To the hope in our hearts, faith in our eyes. You can move the highest mountain. You will keep our dreams alive. The joy of our hearts, Jesus. You're the fire in our eyes. God who keeps our fires burning. Come on. God who keeps our fires burning, burning through the darkest night. To the hope in our hearts, faith in our eyes. You can move the highest mountain. You can keep our dreams alive. The joy of my heart. Oh, you're the fire in our eyes. You're the fire in our eyes. Oh, Jesus, you're the fire in our eyes. Oh, let's all say, you keep our fires burning. Oh, Jesus, you keep our fires burning. You keep our fires burning. One more time. Oh, you keep our fires burning. Oh, it ain't so hard that you can pick them down in the water. Hallelujah. Holy Spirit, you are welcome in this place. Holy Spirit, you are welcome in this place, Lord. Oh, we want you here, Father. We cry out for you, Lord. Oh, Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Lord. Hallelujah. We're here to praise you, Jesus. We're here to worship you, Lord. Yes. We're here to glorify your name, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Lord Jesus. Oh, yes. Hallelujah. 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 Yeah, Lord, that's right. Hallelujah. Yaro, Yao, Rio Baroto, Yaro, Yaro, Yao, Ting Tao Baroto, Rosa, singing right now. Yaro, Yao, Rio Baroto, Yaro, Yaro, Yao, Ting Tao Baroto, Rosa.
xin ban trai thì áo lòng cha mê ba thầy anh đem ca bu ra chế thì áo cha mê bóng chế buồn xin ban trai thì áo lòng cha mê ba thầy anh đem ca bu ra chế thì áo cha mê bóng chế buồn xin ban trai thì áo lòng cha mê Hallelujah,
sing. I'm done. Overcome my name. Overcome my name. Overcome my name. I Yeah.
Skiting ya rockin' kid. Skiban mid bat skiting ya rockin' kid. Skiban mid bat skiting ya rockin' kid. Skiban mid bat skiting ya rockin' kid. Let's just sing it right down. Skiban mid bat skiting ya rockin' kid. Baskiji ya rockin' kid. Little move by day I try.
Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain and I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Oh, it's so much. Oh, it's Jesus. Set a fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Set a fire down in my soul that I can't contain, I can't control. I want more of you, God. I want more of you, God. Tamramya Gantiranga Kambaya Gambalashwa Matrange Metra Matrange Metra Tamramya Gantiranga Kambaya Gambalashwa Matrange Metra Matrange Metra. Katalong Chị áo nốt cái đó nó cái chỗ cái toa, kalau tak kalau kita cis aku, kajing dua ini toa di jong ini toa, ya kalau mentang hem hari ni, ya kading ke jong bersih, bukan ke toa ini jing ke jong ini, boleh berkono, wait ni jong ini ambang dulu, ya kading ke jong bersih, kading ke bakul, kading ke bakentang, sesuatu ambang dulu, ya baru ke toa cisu, baru ke toa cisu. Akan dikerjakan Jesus. Haleluya. Ablay makono ni pagkapasin ni Yesus. Kami keke bakhampa. Yesus yang berjuang kita. Bani keke melek suak Tuhan Yesus ko. Wow Yesus ko. Akan singin berjuang ibu baru. Sabilong kejingan roh kan Tuhan. Sabilong kebor burung baru Tuhan. Akan tinggal jong Jesus kan Tuhan. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ya roy try. To show how kita akan kijang try 1999 lam jese. Hallelujah. Hallelujah. Mat sisai jing dor ka jong try kat bangidang yaro kat bangidang mane ke kerteng jong try ke step. Deg ni kapor ngila poi se ka wei par ka bentan jong ka jing sekri jongi kata galong ini osmo ke jing ruai pekerpang. De gidon ni dikanas piba sisawan rap pan ai ngi ke jing ruai pekerpang. De kumtang akhod ini sekman batung ini apa yang sumpai ini dah kepengi thap lagi ti. Hallelujah. Ya roh you try. Bentangan ayah ka special number jong kerteng jong kami ka jingwai kade never lost. I'm going to sing one song.
Title of the song, Never Lost. I'll explain a little bit in Kasi. Niga jingwai kakaran chipanga kamba kaba uble jungi ulong ubala balle iki kamba. Showing up at the tomb of every Lazarus, and your voice is calling me out. And right now, I know you're able. My God, come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. I know you never will. Everything's possible by the power of the Holy Ghost. A new wind is blowing right now, breaking my heart of stone, taking over like a Jericho, and my walls are all crashing down. But right now, I know you're able. And I can come through again. You can do all things. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you never lost a battle. I know you never will. You can do all things, oh yeah. You can do all things but fail. 'Cause you never lost a battle. No, you've never lost a battle. I know you never will. You've never lost a battle. You've never lost a battle. No, you've never lost a battle. You never will. Oh, you've never lost a battle. You've never lost a battle. You've never lost a battle. Never. You can do all things. Oh yeah. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. I know you never will. You can do all things. Oh yeah. You can do all things but fail. 'Cause you've never lost a battle. No, you've never lost a battle. I know you never will. You can do all things. You can do everything else. Keburan berotong show. Hallelujah. Uble jungi umjuram hagitma. Amen. Ulong unong job. Nagtakadaw lada ulong nong job. Lada ngi don kaliang jongku. Ngiru ngi don kaliang jong kajing job. Kumlay sibun dikenas piba hingga jing rohai bekerbang kebapilaai apre jungi.
Dia ni kepuar ngin swab ngin yo so ke tien ke jong play ngin le ban pendam lang ke jing duai. Before we hear a word of God, we'll pray together. I have 4 points to pray together. Ada sautali ki benta begini ya duai lang kaben kong ngin duai ngam taki mensiam ki bakodor ngin pan Shau play ngin ong atrai pen em ki mensiam bakodor ki badon hang ni mekalia ki badon shabar jong kam mekalia ki we ki jela jong ri India but ka perthai baro ki don sibun ki mensiam ki bakodor ki ba dang syate sakum ki bor jong pop bor soitan bor jong ki jing di ki paper I don kam banduai ban pan no try ki mensim ki bakodor ka baar ni duai na ka benta ki bangen ni duai ki bangen kin san ni duai ki bangen kin yai ne ban ni duai ru ki bangen kin long kita ki nong pla ba ki nong ra ku bor jong try nang ta ka benta ka balai ka begin li banduai ni duai ka benta ka mission tour jong apostle ara Khongkrom iban salet hak arsau ume adu first week in July in one pai in later mission tour jong Asia US in duai in kersan yu yai leng ba jing duai in kersan ru yi leng ba ki jing ai ki ba ada blei bu akan mensim jong pi ban kersan yu sakri jong trai tungin le kata tungin duai kerpang ngam dai apostle ara Khongkrom ban ngin duai ru ta tien jong blei ka bangin yo sngo kan ga clip mat will pray. First of all, we'll pray for the precious souls in Mekhalia and all around the globe, that God will save them. You know, there are many of them have not yet knowing Jesus Christ. They have not yet accept Him as their personal Savior. So we'll pray for them, and then we'll pray for the believers so that they can stand firm. They can be faithful to God, and also they can be the channel of blessing to someone else, preaching the gospel. Also, we'll pray for the mission tour of Apostle R.R. Khongkrom to United States on 24 May till the first week of July. He will return. We'll also pray for the word of God. Begin why. Kopa jungi ba benegi wan bandam akmat jome agani klip mat jome ka por king ko try ayu eme ablay jonga ba melo ublay ubayo sngo ye ki jing duai ublay yo sngo ye jing kerpat ki jongi meong king ko try ba ki skor jome ki play ya ki jingkang ki bahok ye ki jingkang jong ki brio ki jome kumta try wan akmat jome agani ka klip mat bantuai ban panami ki mensiam ki bakodor ki badan sau dong jongi king ko try ablay la bande ki marjan marpala bande ki lok la bande ablay jonga ki nong song snong hagani ga Meghalaya ablay jonga la bande ki nong song snong hak ikui pagi jela jogri India la ni hak perthai baro kawe ki bompat tip yemi ki bompat pediang yemi ki bompat kala ki badan sakma ablay jonga ngi dwai hagani ga clip mat try ngi dwai men pen yemi ki king ko try ngi dwai ablay jonga men walam yaki na ga jindom shige jingshai ngi dwai king ko try kin yo I making ko try kin nget ame try ba melong nong penem kin nget ame king ko try ba melong ublay uba em ba ublay ba don bor try ngi dwai na ka benda ki men sim ki ba kodor blay ngi kwa ban yo I king ko try bagi jaj ban ri bagi thlit baro kin mani ame kin pen kraw ye ka kerteng ga jome kin Jesu try wan ban dwai yo ne ka clip man na ka benta ki para banget king ko try Jesu ba kodor kamta ma play jonga balang New Testament Restoration Church ki ba dona play jonga try ki tanat balang ma per ki ba dona ki len mission ni dwai try ya ka ji ai ne ka bas kem ni dwai ya ka jing sang ga jong ki ya ka jing long bakan jaman siam ni dwai try bakin long ru ki nong phlai ya making ko try shiki way pan play jonga perlong I way ki para bangai try wan mangi ki ba
Lord ngani ka jaka king ko try ngin san ka jing tep ame try ngin nge ame try ngin yang scam making ko pa mai chonga ngin yai ne king ko try do ka bakot bara blai chonga ngin long ru kita kinong pla ki ban ra ka kubor ya ka kubor bagin ra ro ya ka lama chonga gospel king ko try blai chonga try Jesus bakor try ngi aingu blai chonga yau shakri chong me try apostle ara Khongkrom ya ka ba mela khot kar pa mela jet kar pa nge i king ko try blai chonga try ban long utau shakri chong me om tang hangni bat ngi om tang ham me khlaya henry mela jet i try ban mela pai haki babun ki jaka try hagani ka kenti ka bamenta ngi try kum ka balang ngi bless i kum ka balang ablai chonga ngi pai try daka try king ko try ablai chonga ka jingle nanti ka jong i nangam ta ka commission sha US kenya ablai chonga try na du ka arpo south rek ume adu ba in the one pai ablai to pen sle elo jong shakri ablai ka snam jong e kan tap e ka nanti ka bau ya try pelai na jing ma jing men sao pelai na ka nu ka jing pang ka jing shitom pelai na ka nu ka bor ba ka bui thap ka jong saitan and re try ka covering ka jong me kan long king ko try ablai buri elo jong shakri ki thap niang ki jong me king ko try ngadwai king ko pa ba ye chonga ye ka jing pen sle aman ka we pa ka we ablai chonga ka jing shakri jong i try la ka long ka jing ya kran kam la ka long ka jing ya slok la ka long ka jing ya lap la ka long ablai chonga ka jing dwai ye ki papang ka jing dwai ye ki brio ablai ka jing pen sle jong me kan try yo i si sai ka buram jong me king ko try ablai chonga ha ka ni ka kenti ka jing lek mission ka jong i king ko try ablai ya igu ya me ba menang pling i ka lan try ablai ka ta ka long ban yo smo ye ka tien ka jong me hoi kum ba ka tien jong me ka ong bakan sawan ka ka ayom ber ka po baka jingkar du kam de shu yo kupule ni ka bandi enre ka jingkar du ka long ban yo smo ka tien ka jong me enre ngi aingu ya me try bagi nang la ban shong ki shu ki ban snap ka tien ka jong me kum ta try na dwai we ablai jong ana preng jongi pen long ye ki king ko try ablai jong ban ye ka tien jong me ban concentrate ban pelai jing mo de ka tien jong me bangin syak ba ka tien jong me kan rong ka jing em ka jong i try ablai pen sle alau jong shakri ban kren ablai kum ju king ko try jisu shakri jong me ban pen kelah tien ablai jong ai dai ti no ki ti ki ban bol ki jong me kren ngi lembah ka tien jong me ka klip man ha ka tem jisu gi tuai amen ini orang lang amen agak ka por angi ai yo play bangi yo ekalan ban yo snow ka tien jong play nei apostol ara Khongkrom ban kren ha pedeng jongi agak ka klip man bar kum ju isar ke wan khar in pun kelas ka tien khasi kum ta to gini pedang ye ki da ka bangin thap angi ti jongi Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the name of the Lord. ya ro ka kerteng ka jong try Hallelujah. hallelujah Can I hear a loud hallelujah? tong ala ba ya singa ka jing ang hallelujah ka kham jam Praise God. ro you try I greet each one of you in the name of Jesus. I play vi we baro aga kerteng ka jong jisu Thank you for coming to the house of the Lord today. ku play si bon na pilawan si ka yeng ka jong play ha ka ne ka singi We have been praying so much for this day that we can gather together and feasting the word of God together. ila dwai si bon na ka banda ka ne ka singi baginya lum lang hange mat kum juru ya ka baginya khawai lang na ka tien ka jong play Therefore, we are what we are today by His grace. in mar ta ka daung ilong kum ni ka bagilong mentag si na ka da ka jinga e ka jong play Thank you for praying for me and my family always. ku play si bon ki jing dwai ki jong fi ba fi la dwai na ka banda jonga ban nam ta ka long yeng ka jonga man la ki bor Also, I would like to say thank you to my friend Pastor Ravi. kum juru ngapel pau ka jing sngu ban ai ku play parlo jonga i pastor Ravi He has ministering the word of God through past 2 nights. ila shakri ka tien ka jong play hang ni ki army ki bla le no We have been so blessed la gerkhu si bon e yengi and hope He will minister
ministering in our midst again in the second session. But is Shakriru Yakati Jomble, Haliga no Faisni. So thank you for Brother Cleophas also. Blessibun Yaiba Cleopas. Okay, let's now turn to the Word of God. Mentang ya Pino Shaktin Jomble. And I would like to instruct you few things to do. Ban Aqua Ban I Jingha Kindia Epi Kibadi Banle. Today is the day that we have come to receive the fire of God in our life. Mentagas ni Pilawan, Yakaban Priang, Yakading Kajomble, Hagajing M Jomfi. You have not come for any purpose or any man or any fleshly things. Kim Shimlawan, Yakaban Priang, Yaki Jomgado, and Yaki Ba now Brio. But you have come to experience the fire of God. Nay Pilawan, Yakaban Mat, Yakading Kajomble. So while you are sitting at your seat, They can ba Pidang Shong and Jaka Shong Jomfi. focus on the Word of God, Kmit Shakatin Kajomble, focus on Jesus, Kmit Shao Jisu, praying to Him, Dwai Shao, receive the Word of God in your hearts. Priang Yakatin Kajomble, Kadano Jomfi. Don't wait for anyone to come close to you to lay hands, but let the Spirit of the Lord touch you. One Abado Bakinda one Manu Ban Bukti Hapo Jomfi, Re Ibo Musim Kut Unktayafi. The Holy Spirit can touch us, He can transform us, and He can renew us. Musim Koi Ulaban Ktayangi, Ulaban Pinkaladoringi, Ulaban Pintomayangi. We have sung a song, Lord, burn your fire again like in the past. Bagilar wai kajirwai bang try penhem yakading sajesin pat kumalong hakipor menbarim. Let the fire of God come in our hearts. I bagading kajo blake and hab hagadonot kajongi. Let every sickness gone from your body while listening the Word of God. I begin panjing kreo baro kin late no nagamet kajongfi karapinang shashkor. Let every weakness in your body be strengthened. I begin jing jing swa hagi met jongfi on pensai bor no yaki. Let every battle in your life be settled in the name of Jesus. But I begin jing let ma baro jong jingim kajongfi on pen kut no yaki hakarteng kajongji. Let every confusion in our mind or thoughts be settled and overcome by the Word of God. But I begin jing kumar jing mur baro jong jingim kajongfi kinlong ki bala jam bala penjat no yaki hadagaktin kajong blay. And much more, let the fire of God come upon us that we can go farther with God. But I come tam here, but I ding ka jong blake and hapo jongi bangila banyai kam sa frang shushu hagaktin bagaji shakriyo. We can walk with God more effectively in the future. Baningin nang la ay ka bantroy banyai baru blake kam ha shushu hakipor ki banang. We can love Him so much. Inang kam I shushu yo. And more loving God in our life. Babangin nang kam I but kam I shushu yo blake ka jingim jongi. We can dedicate our life more and more in the future. Bangin nang la ban ay ti shushu ila ka jong ka jingim hakipor ki banang wan. Because the fire of God can burn in our life all our sins, and He will keep burning in our hearts by the power of God, so that we can go farther and farther with Him. Pagkataka ding ka jong munsim bako jong blake ba hapo jongi ka naban tangdu ya kita ki pop ka jongi baro kana bangin nang la ban ya kam shafrang shushu ya ka ban shakri yo blay. Remember the life of Shadrach, Meshach, Abednego. Kan mau ya ka jingim ka jong Shadrach Meshach baru Abednego. They were bound, Lakhum yaki feet and hands. baro berkti berkejan. And when they were throwing into the furnace fire of Nebuchadnezzar, Barabala bread yaki hakataka lawar ring jong Nebuchadnezzar. the fire of God consumed all that changed from their hands and feet.
Bakata ka ding ka jong play kala bam do no yeki kinjri ka bala khum yeki kti bar ki jat jongki. And the fire of God controlling them to walk in the midst of fire. Bakata ka ding ka jong play kala long hap deng jongki yakaban sunshar lot yakata ka ding hap bob kidang yat hakata ka lawar ding. And by the fire of God, the furnace fire of this world of Nebuchadnezzar cannot kill them. Mamba kata ka ding ka jong play kabala care sa do yeki kata ka ding jong Nebuchadnezzar kamla ban bam do yeki. We need the fire of God today. Nidan kam yeka ding ka jong play mentang That si. every change and bondage will be burning up. Bakita ki jingkum jingte baro onong bala thang do no yeki. And the fire of God will cover you to live a powerful Christian in this world. Bapa kata ka ding ka jong play kanya rap epi bapin em ya kata ka jing em Kristan ka job akan ka perthai. Can I hear hallelujah? Dong ala ba yesngau hallelujah. Shout out loud hallelujah. Tajam hallelujah. Praise the name of Jesus. Ya roh ika kerteng ru Jisu. Let's take a Bible up in the sky. Dongin ra ikit Bible jongi sidrong. Say, Lord Jesus, Try Jisu. thank you for your living word. Aingo ikaktin ba em jong me. Your word is a medicine for my physical body. Tin jeme kalang dawai ya ke met jonga. It is a food for my spiritual life. Kalang jing bam ya ke men sim jonga. It renews and cleanses my mind. Kapan kuat ba kapan thomai ya ke jing mot jing perpat. Therefore, I receive your word in my mind. Kum tanga pediang ya ke tin jong me ha ke jing mot jonga. I receive your word in my heart. Pediang ya ke tin jong me ha ke download jonga. And I receive your word in my physical body. Banga pediang ro ya ke tin jong me ha ke met ke bekenja dot In the jonga. name of Jesus. Ha ke kerteng ke ru Jisu. Amen. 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 Praise God. Okay, let's fasten our belt. Kum tangi nya pen scam ya ya ke sengkai bel ke sengkai jongi pan po jongi. We are going to take off in the presence of God. Ye kiu no shajrong shakajing don kat jong play. Focus on Jesus alone. Kwe tang shau Jisu hi. Don't move here and there. Wat num ki shani shatai. This is the holy moment that we are in the presence of God. Kene ke de kapor ke ba kentang habangi don hakajing don kat jong play. We have been in so many places where our hearts, our mind has no peace and joy. Na don ni bun ki jaka ha keleng ha ke bun ki kam don ka jing suk jong play kam don kata ka jing kemen ka jong play. But when we are in this place, Ande habangi don hakane ka jaka. when we are in the presence of God, Habangi don hakajing don kat jong play. our mind's peace, Ka jing mo jing kat jing ka don our ka jing hearts suk. rejoice, Ka don no jing ka le kemen. our bodies heal, Ki met jing lapen khia. our futures become bright. Ka lawe jing kalong ka pernai. Hallelujah. Hallelujah. Okay, here the topic that I'm going to speak today is about fire of the Holy Spirit. Ka benta ka bangan klan hakani ka por ka long ka ding jong mensim bakhuai. Or you can say fire and the Holy Spirit. Ane pila balong ka ding bat mensim bakhuai. Because the Bible says in Gospel of Matthew chapter 3, Namar ka Bible ko ong ha ka gospel Matthayos ka long ka balai. this is my text today, Kani ka de ka mat padeng jonga. and it is a world global prayer that all the Christian is holding a world prayer today. Kadeka sgi jong ka jing dwai bekerpang keleng satlak jong ka perthai haba ki Kristan keleng jong ka ni ka perthai ki pelong yi ka jing dwai ka bekerpang ha ni ka They sgi. believe that today it was the day of Pentecost. Maba kuma ka ni ka sgi langet ba ka ni ka sgi jong ka Pentecost. And we call this Pentecostal Sunday. Balakhat ya ka ni ka sgi Pentecost. And I believe that every one of you, like the disciples in an upper room, to feel the winds of God and the fire of God, and you can be filled with the Holy Spirit like never before. And when you go back from this place, you will go with the fire of God.
Aranget ba pi kum ki kunjong blai kan mau pa kan long kum aga singi Pentecost ag bon pandap ya pi dau mun sim kun ba pin yang da ka bor ka jong mun sim kun ba pin mi she ba da ka bor ka ding jong mun sim kun ba long kita ke saki she ke percha ka perthai ba pin yang ya ka ban shekri ya ka kerteng ka jong utrai Do you hear what I'm saying? hato pi singau ik e ka bang ong Yes or no? hon em Can I hear yes louder? hato ngara banya singau ka tin ho oi kam jam Yes. hon Yes. hon Hallelujah. hallelujah We want more transformed by the Spirit of God. idan kam ban pen kala dur kam bha shi shu da ka tin ka jong blai We want more beautiful by the Spirit of God. idan kam ban pen kam itna chu shu yang i da ka tin ka jong We blai want more of the Holy Spirit. idan kam bha shi shu yau mun sim khon More of character of Christ. idan kam bha shi shu ya ka ta ka jinglong ka jong blai More love to Jesus. ba idan kam ru ban kam e chu shu yau jisu Let's go with me to Matthew chapter 3, tu nya 5 nga shi gospel Matthew ka long ka line verses 12, 11 and 12. but khot ka ba khalwe ba khal ar It says, Indeed, baptize you. Let me read from 10 so that you will clear the following verse. It says, and even now, this was the saying of John the Baptist, and even now the axe is laid to the root of the trees. Therefore, every tree which does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. nan puli la du khot shifo hnrei man taru la theu ya ka white how thiet ki dieng mar ka ta yau dieng baro bam sei so ba bha on khet no but on bread sha ka ding This is the unquenchable fire. kane ke ka ding ka bom la ban pen lep But let's go to the fire of the Holy Spirit. tentang ya fa shi ka ding ka jong mun sim khu Indeed, baptize you with water unto repentance. But he who is coming after me is mightier than I. nga shi shang apan baptis si fi de ka ya ka ban kala ka bomon hnrei ta ba wan na din jong ha ulong ba kham khrau bor ya nga Whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. uba kam le ya nga ban ra wa tang ya ki juti jong uta ka yun pan baptis si fi daw mun sim khu ba da ka ding This word was saying by John the Baptist. ya kini ke kenten la kren daw Yohanes nong pan baptis He said, I baptize you with water for repentance or to repent from your sins. wa nga pan baptis si fi de ka ya ka ba pin kala ka ba mon But one who is mightier than me, hnrei wong un sawan way uba kham khrau bor ban ya nga who is that person mightier than John the Baptist? Uy daw bril uban kam don bor ban yau Yohanes nong pan baptis In the first verse of this chapter, John has introduced that Jesus is the Lamb of God who came to this world to carry all the sins of the world. age benta ba shahmat Yohanes la pan itu ya ka prathai bau Jisu long tau khun lang brat jong blai uban kitno ai ki pop jong ka prathai baro And here he introduced again the next level of the ministry of Jesus. bahang ni ru pan itu sa sisin pat sha ka ta ka jing shekri ka ba kham halor Jisu jong Jisu He said, when Jesus comes, paruang aban dau Jisu wan when he means Christ comes, habawang kamot han dau Chris unwan who is mightier than me, uba kham krau bor ban yanga he will come to you and he will baptize you with the Holy Spirit and the fire. ta kain pan baptis si fi dau mun sim ba khun ba da ka ding The Holy Spirit and fire is the same. mun sim ba khun ba ka ding ki long ki ju It's not different God. kim dai kum ti ki blai ba ye fair Holy Spirit is God. mun sim ba khun ude ka ding ude u And blai Holy Spirit like a fire. ba mun sim ba khun kum ka ding When he comes,
Anda unwan. He will come and indwelling us, Unwan barun syang hapo jongi. and is like a fire. He will consume every sins, every weakness, every fear from our life. Baba unwan ba kata kading ba un syang hapo jongi ringkat ba kata kading kan bam dono ya kita ki pop baro barun benwengo ya kita ki jing artatin ba ki jing shifting baro na ka jing em jongi. Even the fire of the Holy Spirit will transform our life. Ba kata kading ka jong mense mukun kalaban pen kaladur ya ka jing em ka jongi. From what we are to what God wants us to be. Na kata ka jinglong ka bangilong siya kata ka jinglong ka bau blay kwa yang iban And mo. every one of us, we want to be like God wants us to be. Ban baro na plen jongi ni kwa banlong kumbau blay kwa yang iban long. Hallelujah. Hallelujah. How many of you want to be like God wants you to be? Kanon plen jong pipi kwa banlong kumbau blay kwa ya pi banlong. Yes. Can I see your hands Atau lifted apa up? ikikti ki jong pi balara. Yes. Say hallelujah. Ong hallelujah. That is the desire in each and every sons and daughters of God. Kata ka ka jing strong ba jing ang nu jong way pa way ki khun chen rang ban khun kan thei jong blay. So John the Baptist said, Oh Johannes nang ban baptis wang. when Jesus comes, Anau Jisu nuan. he will baptize you with the Holy Spirit Un pen baptis si pi do men se mo khun. and with the fire of the Holy Spirit Ba ka ding ka jong men se mo khun. in your life. Ha ka jing em jong fi. So now we see the water baptism Mentang in the water Yimtang i ka jing pen baptis hapo ada ka and the baptism in the Holy Spirit Ba ka jing pen baptis do men se mo khun. and the baptism in the fire of the Holy Spirit. Ba ka jing pen baptis da ka ding ka jong men se mo khun. Let me explain few words about the baptism. Tu syak ngan batai kendiat cepang ka jing pen baptis. When we take a water baptism, Habang isyam ya ka jing pen baptis. we believe what the original meaning says, baptizo means immersion. Bang ngitip ya kata ka jing mut tenrai jong kata ka tin baptizo kabamon wi hapo. Immerse. Ngam siya Dip in the water. Hang chi ban pengam siya po jong ko. Therefore, everyone who has accepted Christ Jesus, we baptize them in water by immersion. Nena mar kata ka daw kino ki bala priang yau Jisu ni pen baptis ki da ka pengam ha ka So the whole being immersed in the water. Bakum ta baro shiren yang na wi bala pengam ha ka And the same baptism, Kani ka ju ka jing pen baptis. we need to immerse in the Holy Spirit. Dan kam ban pengam yang i ha men sem ko. We need to baptize in the Holy Spirit Dan kam ban pen baptis yang i ha men sem ko. so that everyone will be under the guidance and shape and mold and leading of the Holy Spirit. Kom ta baro ngin ha kata ka jing penyat ha ka jing yalam ha ka jing tenanti ka jong men sem ko. That everyone should be under the control of the Holy Spirit. Baro ngin sya ha ka jing sansyar ka jong men sem ko. That all of you, Baro anapi you will be baptized in the Holy Spirit. on pen baptis ha men sem ko. Like when you take a water baptism, you will get wet the whole being. Kom ba lapan baptis sepi ha ka pilai jhi baro shiren yang. Then let the baptism of the Holy Spirit will be under the Holy Spirit. You will be baptized from your head to your toe, and your mind, your soul, your body will be in the Holy Spirit, under the Holy Spirit. Kom juru lapan baptis sepi da men sem ko. Ngin ngam ha men sem ko. Mal baro shiren yang kamet ka men sem ka jing em shiren ter ba shi teli jo ka jing em ka jing ngin ha po ka jing sansyar men sem Therefore, ko. those who have experienced the baptism in the Holy Spirit, Nena kata ka daw kito baro kiba layo ya ka jing baptis men sem ko. they never fear, they never afraid, they never feel shy.
even to sing a song, to pray, and to allow the Spirit to move on them more and more of the Spirit of God. Nên mà cái ta đào kita kibala yang yêu mình xem khôi kim ju setting kim ju le ran ki yang ya ro ban ruai ba ban le nak benta ka kerteng ko jong trai ki yang bagi sakhi ka kerteng ko jong trai. And the same Holy Spirit, Ba uniu ju mình xem Jesus baptizes with the fire. Jesus pen baptis ha ka ding. We will be under the fire of the Holy Spirit. Ba ni baro angin long hapo kata ka ding ka jong mình xem khôi. When the coal get inside the fire, Haba uniu urnga coal, coal. apa ka ding ka siar ka don hapo ka ding. Then the fire refine everything which is in the coal to become a pure coal. Kum ta baro kita gi jaklia baro kin nakaksiar kin hap no bat bakan long kata ka ding kaksiar ka balap frang. So the coal will become pure. Bakata kaksiar ka no kaksiar ka banela. The same word that John the Baptist explained, when you are baptized in water, you will get repentance. Bakum juru Yohanes nang penbaptis labatai on penbaptis ya fi ha ka You will get repentance. Papinyo ay kala ka bamot. When you are baptized in the Holy Spirit, Ladap penbaptis ya fi you will receive the power. Pinyo pediang ya ka You will be guided by the Spirit of God. Anyalam ya fi do And when you are baptized in the fire of the Holy Spirit, you will be cleansed. You will become holy. And you will be sanctified. And you will be cleansed by the fire of the Holy Spirit. That's why John the Baptist says, when Jesus comes, he will baptize you with the Holy Spirit and also with the fire. Hallelujah. Hallelujah. How many of you understood what I'm talking about? Yes. You need the water. You need the Holy Spirit. And the same when you are baptized in the fire, you will be sanctified, cleansed, and washed, and you will become like a pure coal before Jesus. Kumjuru analapan baptis bi de kading pilong ki bakut pilong ki balapan kentang pilong kum kata kaksiar ka bala frang kading hakmat jong blay. I need the Holy Spirit. Ngadan kam yo munsim ko. I need to be baptized more in the Holy Spirit. Ngadan kam banyo kata ka jing pen baptis ka ba Khongkrom daw munsim. I need to be baptized more in the fire of the Holy Spirit. Ngadan kam banyo ka jing pen baptis ka ba Khongkrom shishu de kading ka jong There are many things in my heart which God doesn't like it, but I allow the fire of the Holy Spirit to cleanse and burn it up so that I will be like God wants me to be. Dan sibun ki ka dan no junga ki ba ublay singo ba bat singo tunan. Ndai ka ni ka ding ka pen baptis nga kan Pangdu ya kita baro bat baka dono junga kalangkum kata. There are many things in my mind which God doesn't want things to be. Dan sibul ka jimot junga ki bau play kwa banong. That's why I need more fire of the Holy Spirit. Then nama kata ka dang dan kam khambun ni ka ding ka jong mensim. That is the baptism in the Holy Spirit. Kata ka dai ka jipen baptis jong mensim ko. And when we ignite the fire of the Holy Spirit, but habang ipen rohem ya kini ka ding ka jong mensim ko. When we say ignite the fire of the Holy Spirit, it means allow more fire of the Spirit of God to burn it up in your life. Kamot bangi sya bangi alat ya ka ding ka Khongkrom ka jong mensim ko bantang ha ka jingem ka jongi. To cleanse the unwanted things of God.
ban pen khoi no ki bo blei kwa and to born more things of God. ban thang hem shu ye ke bo blei kwa. Hallelujah. Hallelujah. Jeremiah said, Jeremiah lo ong even if I say I will not speak anymore about the name of God, bat la bi ong bangam deshu ban kren shapang ka kerteng ka jong blei. because of the affliction and the troubles and the opposition, Nama kita kijing ye le persya, nama kita kijing ba kijing janjar, ba kijing ye le persya baru. but the fire of God in my bone, Ndai nama ba ka ding ka jong blei ka dan lagi ing ka jonga. it makes me to speak up the word of God. Kapulong yang abangan kren be je ka tin ka jong It blei. makes me to speak the word of God without fear. Kapulong yang abangan kren je ka tin ka jong blei klem siap tiang. And he said, because of the fire of God in my bone. Namar bola ong namar ba ka ding ka jong blei ka dan lagi ing ka jonga. When a person get pain in his body or her body, Nada nunu briu dan ni kijing pang haga met lan jauh lan ni jongka. or in the bone, Lan ni hagi ing. they could feel the pains there. Kila banyak sngeu i kijing pang hangta. Even if they walk, they eat, they sleep, they feel pain is there. Wala la ki ya ki shong ki bam ki thia ki sngeu i kita kijing pang. So Jeremiah torn from sickness to the fire of God. Jeremiah palo penkelan na kita kijing pang syaka ding ka jong blei. He said, I feel the fire of God in my heart, Bawang ngadang ai sngeu in my bone, jong blei ka dono jonga hagi ing in jonga. my flesh, Haga do ka jonga. even if I sleep, Bat kum jo wala ka jing thia ka even jonga. if I walk, Wala ka jing ya ki jonga. even if I was in jail in persecution, Wat bangatan ha kata ka ying bandi apa dang ka jing sya pen sitom. I feel the fire of God. Na sngeu ya ka ding ka jong And blei. because of that fire, Dina mar kata ka ding. because of the fire of God in my heart, Namar kata ka ding ka jong blei ka dono I jonga. can't stop speaking about Him. Ngamla ban sange ban kren syafang. I can't stop preaching the word of God. Ngamla ban sange ban yalap ya ka kti I ka jong can't blei. stop to prophesy what God wants me to prophesy. Ngamla ban sange ban ya tulupa ke e ka blei kwa ya ngabangan ya tulupa. We need that fire in our hearts, in our Idan life. kam ya kata ka ding ha ka dono bal ka jing em jongi. That people will rise up and say, Lord, because of that fire, now I will walk more with you. Dan kami ki beliau ban ong troy namar kata ka ding ngan yang ngan ya khamba shu. Now I will live more good Christian to the world. Ngan ye emro ka jing em Tristan ka ba hak mat jonga ni. Now I will commit my life more to you Bat menta ngan ai ti shu khamba ya ka jim ka jonga shame. because of that fire. Namar kata ka ding. Let's see in verse 12. Tongnya pulih khat ka ba khat ar. And John says, because of the Holy Spirit and fire, Bau Yohanes wong namar kata ka ding play mun sim ka ding jong play. his winnowing fan is in his hands. Ta ka jing pe jong u ha ka kti ka jong u. And he will thoroughly clean out his threshing floor. Mun pen khoi bharu ya ka kentem jong u. See, the fire and the Holy Spirit cleans all the threshing floor. Ye kata ka ding ka jong mun sim khoi ka pen khoi ya kata ka kentem ka jong u. The fire of the Holy Spirit is like a fan, winnowing fan, Ka ding ka jong mun sim khoi ka long kum kata jing pe. to separate the rice and the chaff. Ban pen ya klat yau tau khau nau tau stai. And the winnowing fan of the Holy Spirit. Ba kata ka jing pe ka jong mun sim khoi. Clean it up the threshing floor. Ka pen khoi no ya kata ka kentem. Clean it up our hearts. Ka pen khoi ya ka dono jongi. Clean it up our family. Ka pen khoi ya ka yeng ka sem ka jongi. And take us into a holy family and holy life. Ka pen long yeng ka long yeng ka ba khoi ka jing em ka ba khoi. And then the Bible says, Kum ka ta ka Bible ka ong. then he will gather his wheat into the barn, Barun lum yau keu jong u hala ka thiar. but he will burn up the chaff with unquenchable fire. Henry un thang yau tau stai da ka ding ka bom julep.
Then when the Holy Spirit comes, Haba mun sim ko when the fire comes, haba ka ding kawan He will remove the chaff un weng no yau to style from the weed. now to kaba The weed speaks about the Spirit-filled Christian. to kaba kran spang kita ki Kristan ke bala dap da mun sim That God put them in the band, in His kingdom. bau ble un bu ya ki haga thiar ka jong kahima ka And the chaff, bau new style He will put them in the unquenchable fire in hell. un bu yau how ta ka ding ka bom jup lip shu haga do jok So we need to experience the fire of God instead of the fire of hell. dan gamban mat ya ka ding ka jong ble haga jaka jong ka ding jong ka do We need the fire of the Holy Spirit to clean us, dan gam ya ka ding ka jong mun sim ba khoi bakan pan to khoi sanctify us, bakan pan gantang yangi to wash us, ban pan khoi yangi and to take us into a better life, a better commitment, and a better experience. ban ra yangi sha ka ta ka jing em ka ba kham ha sha ka jing ai tilor ka ba kham ha sha ka jing ma ba ka jing siam ka ba kham Let ha all our sins, our mistakes, guilty and condemnation will be put into the fire of the Spirit to clean it up, to burn it up, and to wash it up. hai ba kita ki jing bom khoi kita ki jing long bom khoi baro ba ki pop jongi on bu no yaki ha ka ta ka ding ka mun sim khoi ba ka ta ka ding kan pan khoi ba kan weng no yaki Don't live with sin in your life. what em ring kan ba ka jing bar ki pop ha ka Don't live jing with guilty in your mind, in your conscience. what em ring kan ba kita ki jing tinget ba kita ki jing long ba tinget baro Don't live with your condemnation in your life. what em ring kan ba kita ki jing penrem ha ka jing em Because if that condemnation, sin, guilty unite in your life or are one in your life, lada kita ki jing penrem ki jing em ka jing pop ba kita ki jing singauram baro ki dan ha ka jing em ka jong pi the end of your life will be in the quenching fire. ba kata ka ba kut jong ka jing em jong pi kan long ha kata ka ding ka bom julep But right now, allow the Spirit to separate it, ndai menta ai lat yau mun sim ba khoi bon punya klat no to iki clean it out. ban pen khoi no iki Pray like David prayed. duai ko mau David ula dua Lord, search my heart. try wa ya ka dono jonga Lord, search my heart. wa try ten ju ya ka dono jong He prayed like a baby pray or request to their parent. duai ko mau klong ila duai ka jing duai khmat ki kmi ki pa At that time, he was a king of Israel. hakata ka polo long us em jong ki Israel When he comes to God, ndai haba wan shau blai he humbled like a baby. ula prinret ko mi khlong He said, Lord, search my heart. bong long try to te tu ya ka dono Anything unclean in my heart, remove it, cleanse it, wash it. no ka jing bam khu ka dono jonga weng no ki pen khu ki sai no ki Wash by the blood of Jesus. pen khu ta ka snam ko Cleanse me from all sins in my life. pen khu ya kita baro ada ki jing ya ki pop jonga baro ka jim jonga The blood of Jesus can cleanse all your sins. ka snam jisu ka lapan pen khu ya ki pop baro And the Holy Spirit, the fire of the Holy Spirit can burn it up all your sins, Baka ding- all your bad habits. ka ding jong mun sim ba khu ka lapan thang do ba ban pen khu ya kita ki jing len bas new baro ba ki pop baro So we are talking now about the fire of the Holy Spirit. Mentang ya kran sipang ka ne ka ding ka jong mun sim That you will really come to God and say, fire of the Spirit of God, cleanse me, wash me, cleanse me like a threshing floor. Bangin duai baka ding ka dong mun sim ba khu bang ko ding jong mun sim ba khu pen khu ya nga weng no ya nga pen khu bat pen khu ya kum kata ka kentem Let me give you 3 examples in the Old Testament and 2 examples in the New Testament. Siangan ai nuk sai fi lightly na ka testament ka berem but artly na ka testament ka batuma How the fire affect and transform the life of a person. kumno ba ka ne ka ding ka pen ka la ya ka jing em ka jong ubrio Point number 1, ka baning kong
fire of God transformed the life of Moses. Ka ding ka jong blay ka pen ka la ya ka jing em ka jong Moses. In Exodus chapter 3 verse 2 to 6, Ha ka kitab Exodus la nang ba lai khot ka ba ar hadu ban riu. the Bible says Bible ka ong Moses was so discouraged when things not going well in Egypt. Therefore, he left Egypt and went to Midian. He married the Midian woman and he lived there for 40 years. Moses Bible ko ong shim la suk nat le ke e ka bala jia ha Egypt kum taw la phet na Egypt la let shim Midian ba ang taw la shong kurim ya ka kan the Midian ba la shong hang ta hari Midian kum ba south house nam. He was living there, forgetting all the vision of God about delivering Israelite from Egypt. Ba la shong hang ta hari Midian da ka ba klet no ai kita ki jing pen pa ko jong blai kum no ban pelat ya ki khon Israel. He was so discouraged. Ba la lon dan hap nang ka ta ka jing du jing kerman. And he became like a common man. Ba la ka la long kum tu riu pat ba. He became a shepherd of the sheep. Ba la ka la long un nong up ya ki lang brad. So 40 years in wilderness. South house nam ula dan na ka riklau. Just 40 years in Egypt, in the palace of the king Egypt, living with a luxurious life there. But suddenly in a moment, he was shifted to wilderness. Kumba South House nam ula dan na ka Egypt ula em ka ying sa em jo sa em ni ka Egypt ula em ka jing em ka ba paho pahai ndai kansan ha ka shikhle mat la pen ka la yo ula let South House nam sha ka Midian And he was living like a common man. ba ula em no kumu briu ba riu pa ba. It seems no future in his life. I kuma kam dan shu kala we ya ka jing em jo. It seems no hope in his life or ministry. Let's say I kuma kam dan shu kata ka jing kerman ha ka jing em bar ka jing shakri ka jong And he has become like many example in our life. Let's say kala ban long kum kan usai ki ba bun ki briu ha ka jing em jongi. Then at that moment, Ndrai ha kata ka khleman. Bible says in Exodus chapter 3 verse 2, Ka Bible ko ang naki Exodus like to kat ka ba ar. the angel of the Lord appeared to him in the flame of fire from the midst of the bush. Baru ang yalu trala me pahu ha ka thliding hapdeng ka law lenong. Look here in the word of God, listen carefully. Singap ha ya hai ye yang ne ka tien ka jong bleng. A hopeless person, Ubriu bam dan shu ka jing common man, Briu pa ba. coming from the throne of the king down to the wilderness, living in the desert, taking care of the sheep. Briu bala em ha ka yeng sa em jong sa em. Baula hiar no nang ta se ka riklau balong tang kum nong ap lang brod u ba sumari ki lang brod. A man who lost the vision of God. Briu bala duno ya kata ka jing ipau jong bleng. A man who did not desire anymore that God will use him. Tau briu ubam sim ladan shu kata ka jing trang bau blay un penan kam yo. He did not desire even to walk for God. Sim ladan shu kata ka jing trang ye ka bau nyat baru blay. He don't want to obey God and to walk for God also. But sim la kwa shu ban em ka jing bau blay ban train na ka ban dau blay ru. Suddenly, Kensan while he was walking in that wilderness, kat bau dang yat ha kata ka riklau. he saw the flame of fire Ulai I ya ke thliding. in the midst of the bush. Ha kata ka lau lenong. The fire burning. Kata ka ding ka laing. But it did not destroy anything. It did not consume anything. Hendrai kam sim la bam du ya kata ka lau lenong. You saw the fire. Ulai I ya ka ding. And the Bible says, Like a Bible ko ang. then verse 2 it says, Moses looked and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Bible ko ang Moses lakmi ya kata ka lau lenong. Malakmi kata ka lau lenong ka laing. Ha da ka ding. Hendrai kata ka lau lenong kam ing du no. Number one, Banin kong when Moses saw the fire, the flame of fire, abang Moses yo iya kata ka thliding. he stood up Ulai yang and he looked up. bat ulap kami.
It means he has a time to think about what's going on there. He has a time to meditate what is that fire. Kapapani ba Moses udan ni kapor ba un yang ba un khmi ba ba un pusan ke ai kata ka baljia hangta. He is just like you. You have a time to come here to listen the word of God. Long kumapi pila pelul ni kapor pi dan kapor ban wan hang ni ban sha skor ka ktin ka jong play. What's going on there? Ke ka baljia hangtai. Then you saw the fire. Abo lai I ya kata ka ding. Say everyone fire. Ang baro ka ding. Say flame of fire. Ang ke thli ding. Say out loud, flame of fire. Ke thli ding. Leading. Thli ding. Om Jamboro. Leading. Thli ding. Hallelujah. Hallelujah. Flame of fire. Ke thli ding. In verse 3 it says, At khot ka balai ka ong. and Moses said in his heart, Moses lo ong. I will now turn aside and see this great sight. Ngan phai kerpang ba mentangan khmi ya kani ka jing pen pau ka bakrau. Number one, he takes so lightly, he just stopped from walking by looking there like a normal sight. Ningkong ula shim sting ba ula shu yang ba ula yang nang tau ula khmi kum ka ba shu khmi kum ba dei ban khmi ya kata ka ding. But immediately he turned his heart, his mind to say, let me look carefully and let me see what is the great sight that I have seen. But kansan ha kata ka por ula kut jimut ha kata ka jimut ka ju ba long ngan yang ngan khmi ngan pet ka ai ka dei ka jing pen pau ka bakrau. Here is the lesson. Ang ni dan ka jing hikai. When you read the Bible Aba pipuli ka Bible as a normal reading, kum ba shu puli you will not see anything. pinumyo I You see only, oh, Bible. pinju I tang ya kani ka dei ka Bible. But when you say, Bendre haba pi ong Lord help me, Rai yarap I yang really want to see what is in it. Rai ngakwa ba yi ke ka badan hangta And when you are really serious in reading the word, ba haba pi sim khia ba haba pi puli ka ktien jong then blai you will hear the voice of God. pinyo singau yi ka sur ka jong blai When you come to church, haba pi wan ji ka jing sen when you just come normally sitting, when somebody is singing, shouting, you just look and see, and not really serious, you will just see. la pi wan ji ka jing sen pi ju wan kum ba dei ban wan pi ju I pi ju pet yi ki dei ki ba rai ba pi let no pinumyo ai ru em You will not see anything. pinumyo ai ru em You will just see what people's doing, pin ju I tang yi ka ba ki brio but ki no ne impact in your life. ne kanam dan jing kata ai ya ka jing But em the jong pin second step that Moses took, Ndrai kata ka senjam ka ba ar ka ba Moses ula shim he said, let me look or turn aside and see this great sight. What? Why the bush does not burn? Ba Moses long ngan phai kerpang menta ban khmi ya kan ka jing pau ba khrau ba lei ba kan ka lau lang nong kam ing do no You need to turn aside to God. idan kam ban phai kerpang shau blai You need to listen what God speak to you. idan kam ban singap biang ya ka ka ba blai kwa ban kran While you're sitting there, aba pi syong hang tu if you really turn aside, you really fix your heart to God, you really desire the fire of the Holy Spirit to come in you, immediately while you are sitting, you can feel the fire of God and touch and consume your life, and you will be a different person. Baba pi syong da pi snyo ba pi kut jimot pa ngan phai kerpang ngan snyo ya kan kwa ba snyo ya kata ka sur ka jong blai ba hang ta pi snyo ya ka jing kata ka jong u ba pin mi ni ki brio ki bla yo ya kata ka jing pen ka lano blai Verse 4. khat ka ba sao So when the Lord saw that he turned aside to look, ben bau trai lo ya I ba la phai kerpang ban jingo when God saw Moses spending time to look,
Bahabo bleu lo I bo Moses ula don ni ta por ban pai ba ban Now his heart turned to the fire. menta ka dono chau kala pai she ka dis His mind turned to the fire of God. ka jingmo jing kha chau ru kala poi she ka ni ka ding Now his life turned to the fire of God. ka jingem chau ru kala pai she ka ni ka ding ka jong blai Then God called to him from the midst of the bush by saying, Moses, Moses. blai la khot yau na pdeng ka ta ka lau la nong bau da ong go Moses When God saw that your heart is longing to him, Baba bleu yo I ba ka dono chau pi ka pai shau when God saw that you really desire the fire of God to come in my life, Baba bleu yo I ba pi ba ka dono chau pi ka don ka ta ka jing trang ye ka ding ka jong blai ka jing em jong pi when God saw that you really need to repent from your sin, Habo bleu yo I ba pi don kam si sia ban pai no na ki pop ki jong pi that you need to walk for God, Pi don kam ban train na ka ban dau try you need to commit more with God. Pi don kam ban ai ti kham ha shu shu When chau God blai see that you really desire to see Jesus, Baba bleu yo I ye ka ta ka jing trang jong pi ban yo I yo Jisu to change your life, ban kaladur ye ka jing em jong to pi transform like Jesus wants you to be, ban kala sia ka ta ka jing long ka bau Jisu kwa ye pi ban long then at that time, ban ha ka ta ka por He will call you directly. un khot ye pi ben ben He will say, so and so, here am I. ba pinong pi uta kata hang ni ngadon God will say, play unong so and so, here am I. ta kata hang ni ngadon And He will call you. un sa khot ye pi He will use you. un penan kam ye pi He will take you to go with Him. un ye lam ye pi ba pin ya He will anoint you. un pen sle ye pi He will heal you. un pen khya ye pi He will deliver you. un pelat ye pi He will make you a different person like Belong- never be. un peloi pi ki breu ki ba kerpang ba ki ba pher om shu kum ki wai pat Like never before. kum om shu kum men shwa That is the desire that God wants to see your heart turning aside to Him. na ga de ga jing trang ga jong blai bon yo I ba ki don ho jang pi kin phai shu Do you want that God will call your name today ata pi kwa bo blai un khot ye ka kerteng jong pi man tang by saying so and so? ba da ga ba ong ta le ka ta I have seen that you really pursue what I have told you to do. bat ngai I si sha ba pi la be sha ka ta ken ka ai ka bang la I have seen your sincerity. ngai I ka ta ka jing sngur jong pi I have seen your prayer. ngai sngia ba I ki jing dwai I have seen that you really desire me more than anything. ngai I ba pi don ka ta ka jing trang jong pi yanga kham palat ba ki ai ki ai I have seen that you want to please me. ngalai I ba pi kwa ban pen sngo ba ha yanga Hear, listen, go and do what I'm going to say to you. hang ne pi dan yang le bat le ye ki ai ka bangan sa ong I pi ban le The Bible says the bible ko ong in the book of Ephesians chapter 3 verse 5 and 6, ha ga si ti si Ephesus ka long ba lai de khot ka ba san ba ban riu then God told to Moses, le lo ong ho Moses draw not. Then he said, do not draw near this place. Take your sandals off your feet. One one jajan jong 3:5. one jajan jong Exodus ka lai san one jajan nama ga ni ka lao lo ki duty jong me at plit khot ba san Yes, please. Long te one jan chani to the light no ya ki duty jong me na la ki slajat na ba kata ga jaka ka mi yang ka long ka khandaw ka ba kantang Here, when God speak to Moses, hang ni ublay Ukraine ho Moses when Moses say, here am I. oh Moses long nga hang ni Moses, Moses, when God's called Moses, Moses, he said, here am I. ma ba ublay lo khat yo Moses long hang ni nga don Then God told him,
Ba bleu la kren u. This is the holy place. Kani kada ke jaka ka bakentang. I want you to clean up your feet. Kwa imi ba men pen khoj no iki jat ki jong. I want you to take off your sandals. Kwa imi ba men lao no iki juti jong. But not only sandals. Ne amne tang ki sandal ki In the New Testament, Haka testament ka the Bible says, Bible kong. bless those who are clean in hearts, so that they will see God. Ang suk kita ki ba khoj kada no na bakin yo i yo blei. God want to clean even your hearts today. Blei kwa ban pen khoj wali ki da no jong pi men ta. He wants to clean your minds today. Kwa ban pen khoj ki jing mo jing ber khat jong. He wants your life to be cleansed by the blood of Jesus, Kwa ba ka jim jong pi on pen khoj da ka snam ka so that you will come close to Him. Kum ta ba pila ban wan kham shajan show. In Hebrew, the writer says, Haka shiti ki Hebrew nong tho wang. we boldly come to the throne of God through the blood of Jesus. Ye wan sha ka ta ka jin dan ka jaka da ka chau Jesus sha jan jo da ka jing slur da ka ta ka snam ka jo. So here the Bible says, Hang ne ka Bible ka ong. in verse 6, Haka khat ka ban rio. moreover, He said, I am the God of your father. La ong ru ngalong mga blei pa jong me. God now revealed who He is to Moses. Hang ne blei la pen pau yel de ulong e. The God of Abraham, Blei jong the God of Abraham. Isaac, Blei jong Isaac. and the God of Jacob. Aru blei jong Jacob. And Moses hid his face, for he was afraid to look upon God. Baru Moses la buri ila ka khmat na ba ula shepting man khmi yo blei. God revealed His plan to Moses. Blei la pen pau ye ka jing thu ka jo how Moses. I pray that God will reveal His plans to you. Dwai bo blei pen pau ye ka jing thu ka jo shafi. When you really say, Here am I, Aba pinda ong shisha hang ni ngadon. God will call you with that cleaning fire, Bo blei khot ye pi da ka ta ka ding jong ka jing pen khoj. so that you will say, Here am I. I will take off every unclean things from my life, and I want to be before God holy. But pinong ngan hang ni ngadon ngan lao no banan weng no iki boro ki bam khoj na ka jingem ka jonga banan long to briu ki ba long ki ba khoj ba ban long kum ba me Not only my sandals or shoes, but I will take up out all my sins, my mistakes, my iniquities, and I come to God, and the blood of Jesus will cleanse me. But am day ta ki duty ndai ta ki ya ka download ka jongi ye ki jing mo jam kha jongi baro ki jing bam khoj on pan khoj ye ki da ka snam ka jong Jesu. And Moses ready to take off. But Moses ula long la kloi ban lao no He iki removed all the sandals from his feet. ula weng no ula lao no iki sa iki duty na ka He removed everything from his mind, from his heart. ula weng no iki baro na ka download ban na ka jing mo jong And he went to that holy place. Paula let siya ka jaka ka bakentang. And verse 10 says, Fat ka ba si fo ko ong. Then God says, Come now. Ba blelo ang. When Ani menta. when he sees that Moses already take off his sandals from his feet, Haba blelo ibo Moses da si siya la lao no ye ki duty na ki ka jong. you really need to respond to the call of God. Pidan kam ban jubab ya ka jing khot ka jong When blay. God says, repent, we need to repent. When he says, be clean, be holy, we need to be holy. Abo blelo ang kalago mo pidan kam ban kalabo mo. Abo blelo ang to long giba khoj pin long. When he said, I don't want you to be in this habit because it is a bad habit. I don't want you to do this, to do that. You must ready to say, yes, Lord, I will stop doing it. Aba blelo ang am ko abi ba Finland kum gani ka jinglen na magani ka jinglen la ne ka ta ka jinglen ka long ka sneo la ni nga phim kwa ngam ko abi ba Finle ka ni la Finle ka tai na mag long ka bam dei pidan kam ban juba ba ban shach ko. When you are ready to say, yes, Lord, Na pilong la kloy balong ho try. God will come close to you and he will reveal more of himself to you. But if you want to blame one shafi, but one come jan shafi, but one pen pau kambun ki a shafi. Verse 10. Khot ka ba shifo. Then God says to Moses, come now. Pau blelo ang ale mentate. Therefore, I will send you to Pharaoh that you may bring my people, the children of Israel, out of Egypt.
Wang nama kata ale mentate ngan pha yeme shau paru bamen yo ya lamno iki briu jonga ki khon Israel ken na kari Egypt. When you are ready to respond the call of God, Sala pilong la kloi ban shashko re ka jing khot ka jong blay. God is at work to send you for His mission. Blay la dan ha kata ka jing tre jo ban pha ya pi sha kata ka jing pha ka jong. He will send you for His mission, Un pha ya pi sha kata ka kam jong. and He will reveal His mind to you. But un pen pau ye ki jing mot ki jong u sha He pi. will reveal His plan to you. Un pen pau ye ki jing tmu ki jong u sha When pi. you say, "Here am I, Lord, send me." Aba pi ong hang ning adan try pha yang. When you really turn aside to the fire, the flame of the fire of God. Aba pi pai ban khmi sha ki thle ding jo ka ding. When you turn aside to the word of God. Aba pi pai no sha ka tien ka jong. When you really turn to the word of God in prayer, in fasting. Aba pi pai sha ka tien ka jong blay. Da ki jing duai da ki jing sha. When you listen the word of God carefully. Aba pi sha skor biang ye ka tien ka jong. When you call the name of God with all of your heart. Na bin khor kar pa je ka teng ka jong try da ka download ba. He is ready to answer to you. Unang la kloi ban jubab. To reveal His plan to you. Ban ban pau ye ki jing tmu ki jong And u to sha pi. send you for His plan, for His purpose, and for His mission. Bolon la kloi ban pai pi sha ka jing tmu ka jong sha ka kam ka jong sha ka jing pa ba mission ka If jong. you understood, say hallelujah. Na pi sing tu ang hallelujah. Say hallelujah. Hallelujah. Moses, he has turned to a common man from the throne of Pharaoh to the wilderness. Moses la kalalong riu pai ba na ka khets em sha ka ri khlau. But God restored back His plan to Moses through the flame of fire. Reu bleu la pan kala ban thamai pat sai sen yo Moses na ka ta ka ri khlau sha ka ta ka ding ka bam ka sha ka ta ka ding ka bam ing no. God has returned His plan to Moses Bleu la pan pai pat ye ka ta ka jing tmu ka jong how Moses. through the flame of fire. Leng ba ka ta ka ding. And I pray But menda ngat that wai. the fire of the Holy Spirit Ba ka ta ka ding ka jong mun sim ba khoi. will touch you, Kan kta ya fi. will keep burning in you, Kan na ye thang ram ha so fi. that you will be hearing God's voice. Ba phin nang yo snyo ye ka sur ka You jong. will be seeing Jesus. You will be seeing Jesus with your physical eyes. Phin yo iru yo Jisu wada ki khmat ki ba ken jado. You will obey the voice of God. Phin shashkor ye ka sur ka jong. You will be transformed. On pen kala dor ye fi. And the Bible says, But the Bible ka from this fire, the flame of fire in the life of Moses, it has completely turned his life from being a shepherd in wilderness to being a great leader of God in Egypt and all over the world. But Bible kong bala pen kala ye ka jing em ka jong Moses na ka ta ka jing long nong up lang rod ha ko ri khlau leng ba ka ta ka ding ha ka lau lan nong la pen kala ye na ka ta ka jing long sha na ka ta ka jing long nong up lang rod sha ka ta ka jing long ba long nong ya lamu ba crowd jong blay ha ka ri Egypt but ha ka perthai baro ko wai. Now the whole world looked to Moses as a great leader. Ban menta ka perthai baro ka khmiet show Moses kumu nong ya A lam ba man who performed signs and wonders. Riu ubale iki A kam ba man who set free the captives. Brio bala Yes. Brio bala plat luat ya kita ken ki bala khumra. Who set free Israel from Egypt. Bala plat luat ya ki khun Israel na Who Egypt. divided the Red Sea and speak and hit the rock to the water come out. Bala penkat aliang ya keduri au basau. Bau bala tiet tang dau ding do yo mau siang hadu baka kan mi na mau siang. Only because of the fire of God. Tang na mar ka ding ka jong blay. The fire of God. Ka ding ka jong blay. In Old Testament says fire. Ka testament barem ko ang ka ding. But in New Testament we call Holy Spirit. Andre ka testament ka thamai ni khat umen si With the fire of God. da ka ding ka jong blay. So we see another example. Ba mentangi pet ya ka wai pat ka nuksa. The life of Elijah. Ka jing em ka jong Elijah. We saw that he will
It says here, the fire of God distinguished the altar of Baal and the altar of God. Hang ni gong ba kata kading kalapan kaladur kalapan yeper yap deng kading ka jong blay bal bat kading ka jong blay. We saw here in the Bible there was an altar of Baal and the altar of Elijah. Bahang ni i ba kadan kata kaduan ka jong blay bal ba kadan kaduan jong Elijah. And everything made the same. Bal baro kilong kumju The altar, the wood, and the sacrifices. ba kata kaduan kiding ba kita kijing kenya. But the challenge now is the fire. Hendak kajinya kop mentah kalong ya kading. Which altar that fire came down from heaven? Kabakumno ha kabakumno kaduan kanwan kading na benang. And the Baal prophets praying for the half day that fire to come, but no fire till evening. Kinoi lupa jong blay bal kile dwai baro jan sitang singi ba kading kan hiar hendai kam simlah hiar satyang. And Elijah said, Baru Elijah laong. hey, keep on praying, maybe your God is still sleeping. Bau laong yaki hey dwai leseu blay jong piu dang yo thia. Maybe he's still busy. Leseu dang bun kam. And they cut their bodies and they tortured their life and they prayed God half day, but nothing happened. No fire came from heaven. Kile dwai kile ot ilagi jong kimet kile pensitom iladi ba kile dwai hadu sitang singi ba kading kan wan hendai kam simlawan satya. My beloved in Christ, So kipa i how Chris. don't be like the like the altar of Baal. Buat num long kum kata kaduan jong bal. There are many Christians nowadays. Dan bun ki Kristan lagi lagi singi. They praying. They praying. Kile dwai They go to church. kile chigi sang They preaching. kia lap They doing God's work. kile ya ka kam ka jong blay. But no fire. Hendai klem kading. They suffer themselves. Kila pensitom They iladi. were trying left and right. Kila sedang Malaysia ka diang lain Malaysia ka mon. They were trying to manipulate here and there. Sedang man penkeladur nang ni hang ni hendiat hang. They were trying to make rules and regulations. Kisang man bu ki kendon bagi an. But no fire. Hendai klem kading. Sometimes they lie also Teng ki lam leru. to get fire. Ban yo ya kading. But no fire. Hendai om dan pa. They will suffer a lot because no fire. Kidan petang kading syak sitam ngap crowd namar klem kading. So many Christians, Dan bun ba ki they Kristan. were praying like that Christian. Kila dwai kum tiki Kristan ki They ya. cannot pray. Kimla ban dwai. They cannot sing. Kimla ban roi. They cannot speak in tongues in the Spirit of God. Kimla ban kren lagi terlihat hau They mensi cannot use the gift of the Holy Spirit. Kimla ban penan kami kijing ai ki jong mensi. The fruit of the Spirit is stranger to them. Kijing ai jong mensi menso jong mensi melong kum ki Singing song, coming to church, dry like a dry bone. Kijing roi ki ying mani ki la long kum ki siing ki beterkhong. No fire, Om dan kading. no enthusiasm, Om dan kata kijing pen ki mensi. no burning in their hearts, Om dan setia kata kata ka jingkia ka jingket bokia ka donut jongki. no burning, Om dan jing burning, rem ha ka donut ka jongki. no fire in their hearts. Om dan kata kading. Whatever they will do only for the duty and programs, and that's all. Bagai ka baki kile tang namar ka pendep ya ka kamram ka jongki ka talabiang. That's why people around us, they could not see the power of God. Ni namar ta ka daw ki beliau saudang jongi kimla banyo i ya ka ka bor ka. They saw that we are a common Christian, no special Christian. Ki i yang i tanggum ki Kristan pat ba ki bi i kita ki Kristan ki bekerpang. And much more after leaving from the church, they start living like the worldly people lives. Marga ba kesausi kalong ba anda kila mino anda jingeseng anda let ki empat karukom em kuma em ki beliau juga. They are like a Baal altar. Kila long kum kata ka duan jong bal. They suffer, they commit, they do whatever they want to do, but no fire. Ki syak sitom ki le ki baki dai ban le ndai klem gading. But the fire of Elijah, Ndai ka ding jong Elijah. number one is that Namun kapaning kong wala ong. he called the children of Israel to come close to the altar. Wala khot yaki khun Israel banwan kamjan shaka duan. Come close to the altar. Wan kamjan shaka duan. And number two,
baar. He said, in the name of God the Father of Abraham, Isaac and Jacob. Ula khot karpa jaga karteng ka jong blay jong Abraham, blay jong Isaac, blay jong Jacob. He talked to God like he's talking to his friend. Ula kren siya blay kumba ukren ya paralok jong. And when he called the name of God, Para ba khot karpa jaga karteng jong blay. the fire came Kading kalahiar. and it was consumed the sacrifices Bad kala bandu no ya kata ka jingknya. and the wood and the stones it turns into ashes. Bad rukum juro ya kata ki ding ba ki mau lapan kala pelot ya ki. And even the water dry up, the fire burn up with the water, stones, wood, and sacrifice. Bad kumjo wajya ka umru la tabam do no la ing no na kumjo ya ki mau ya ki And jingknya ba ki everything jing. turned into ashes. Baro kila kala pe. Hallelujah. Hallelujah. If you really want to be like altar of Elijah, Narapi kwa ba pinlong kum ka duan jong Elijah. allow the fire of God to come to you today, Sya ba ka ding ka jong blay kan one happy. so that your sacrifice will be burning with fire. Kum ta ba kita ke jingknya jo fi baro kin long ki bla ing da Your ka ding. stony hearts will be burning. Ba kita ki donut mau jo fi kin ing no. Even anything which is in our hearts will be burning and turned into ashes. Kum ta wa ki ki donut ba e baro kin long bla ing no ba pan pen kala de pe no. Because of the fire of God. De na mar kata ka ding ka jong blay. We cannot go to God as we are. Nyimla ban let jo blay kumbang ilong. We go to God. We go to God only by His grace. Let jo blay tang na ka jing ai e ka jong. Because I have do this and do that. Bangila le kanila ne bangila le ka. No. Em. We go to God only by His grace. Let show blay da ka jing ai e ka And jong. once again, Sai si sin pa. allow your life to be like the altar of Elijah. Sya ba ka jing em jong fi kalong kum ka duan jong Elijah. Allow the fire to come. Sya ba ka ding kan wan. Allow the Spirit to come. Sya ba mun sim ba khudun wan. Allow the blood of Jesus to cleanse your sins. Ai ba ka ka snam jo Jisu kan sat iki pop. Allow the power of Jesus to set you free. Sya ba ka ka bo jo Jisu kan plai lu. Allow the divine healing of God to heal your body. Sya ba ka jing pen khia ba kan ja blay jo blay kan pen khia iki met. Allow the fire of God to burning in your life. Sya ba ka ding ka jong blay kan thang ya ka jing em jong. And when you leave from this place, Ba ba fin mi na ka ni ka jaka. you will say, I will do more with God. Bat pinong bangan le ikege ba Khongkrom na I ka am blay. strong. Ngalong klein. Even when I'm weak, at the time I'm strong. But what hapor bangan singaw tulod ngalong ngasriw klein. I'm poor, but now I'm rich. Ngaladok ndray mentanga ka rispa. I'm sick, but now I'm healed. Napang ndray mentanga khia. I'm a backsliding person, but now I will go forward. Ngalong bala paidin ndray mentangan ya sefrang. I was an ordinary people, but now I'm an extraordinary. Menjuang ngalong daw brew pa ba ndray mentangan long brew ba kerpang. I have no vision about the work of God, but the fire of God now I got more vision from God. Ngamdan ka jing penpau nakaktin ka jong blay ndray mentanga dan sibun ka jing penpau na blay. I feel tired to pray, to read the Bible, to serve the Lord, but now I get strength. I've got strength now to do more with God. Ngalathai ya ka ban sekriu blay ban puli ka tien jong blay ndray menta ngalon ka jing pensai bor ban le ke Khongkrom na ka pentau blay ban rengkat badu. Hallelujah. Hallelujah. Third example from the Old Testament. Ka nuksa ka balai na ka testament berim. Prophet Isaiah. Unang itu lupa Isaiah. From chapter 1 to chapter 5. Kitab Isaiah lenong menengkang hadu lenong besan. He always prophesy about the curse to others. You are cursed. You are cursed. Woe to you. Woe to you. He saw all the times only the sin of the people, not his sins. Agini gilenong Isaiah le itu lupa tangi kita ke jingtim manong kordet yapi bauloi it dagi khmat ki baken jodo jo tangi ki jing bakla bai ki pop jeng ki wei. He did not
see his sin. Chim le i ki pop la He jom. did not see his mistakes. Chim le i ki jing bakla la jom. He did not see his unworthiness. Chim le i kata ka jing bom long He always pointing out others. Ndeu shu kdeu kti tang ya ki wei. But time has come in chapter 6 Ndai kala por kala poi ha kala nong ka ban rio. when he saw the holiness of God. Habau le i ya ka jing khuai ki jong blai. And now he said, woe to me, Bau long ko det yang a. because I'm an unclean person. Ngalang ubam khuai. My lips is unclean. Sim rim yang sintor ki bam khuai. My mind is unclean. Ki mot jong a ki bam khuai. My hands is unclean. Ti jong a ki bam My khuai. feet is unclean. Ki jak jong a ki bam khuai. And my heart is unclean. Maka dono jong a ka bam khuai. Because I'm living in the midst of unclean people. Naman nga im ha pleng ki jak ban rio ka bam khuai. Now he saw himself. Mentau la i ya la di. Then he realized. Mentau la ngau thu. He said, Lord, Bau la ong try. before I used to see the uncleans in the hearts of others. Men chuang la ji i tang ki e ki bam khuai ha ki wei pa. But now I could see myself Hendrai mentang i ya la di. because of the mirror of God. Namar ka yet khmi ka jong blai. Because of the holiness of God. Namar ka jing khuai ka jong blai. And immediately God sent an angels. But kansan hang ta hiu blai la pha yu ang yan Two jong. angels went to the altar and he took the charcoal from the altar. But ang yan jong blai la let sha ka ta duan. Bo la shim yu runga ding berhem na ka ta duan. The fire from the altar Ka ding na ka ta duan. and came to Isaiah. Bau la wan show Isaiah. And he took that fire charcoal and he put in his lips. Bau shim yu tu runga ding berhem na ka duan. Ula bu akiram yang sintur jong. And he cleansed all the life of Isaiah. Bau la pen khut ya baro ka jing im ka jong Isaiah. Isaiah needs the fire from the altar of God. Isaiah la dan kam ka ding jong blai na ka duan ka jong blai. Daniel said, Ezekiel said, Ezekiel la ong the river of God from his sanctuary. ka jwa ba u blai na ka jaka kentang ka jong. Wherever it goes, Shanu seba ka kalai. there will be healing. Kandan ka jing pen khia. Speaks about the Holy Spirit. Kran sepang umun sim ba From the sanctuary, na ka jaka ka ba come out the water. wan ka And in the book of Isaiah, Dan haka kitab u Isaiah. charcoal from the altar Ngading berhem na ka duan. speaks about the Holy Spirit from God. Ula kran sepang umun sim ba khu jong blai. That God comes through the Holy Spirit to cleanse the life of Isaiah. Ba blai la wan da umun sim ba khu ban pen khu ja ka jing im ka jong Isaiah. Are you ready to say to God, Satu bilang nak keluar ban ong show blai. Lord, I'm unclean person. Ban ong try ngalong briu bam khu. I have many things in my life which my conscience afflicted me so much. Ban gidan sibun ki ka jem jonga ki ba ka jing ya teblem jonga kala pen kendu yanga. I'm really not clean. Ngam long bu khu. My life in secret is another life, and in open public another life. Ka jing im jonga ka ba de kalong de kumwai. Ban ka jing im jonga ka ba pau kalong de kumwai. I have a double life. Ngadan kata ka jing im ka ba ka ba senro. My heart is not really pure. Ka dono jonga ka blong shisha ka ba khu. I have not given the whole of the room of my heart to you, Lord. Ngam simla ai lo di ka dono jonga baro ban ai jaka ban ai kamra ka dono jonga shame. The room of my heart is only on for me, one room only for you, one room for the world. Ban baro kita ke kamra ka dono jonga si benta na ka de yaladi si benta ka de mi si benta ka de shaka perthai. I have not given the total room of my heart to you. Ngam simla ai jaka lot jaka dono jonga shame. But now I want you to come and occupy the whole room of my heart. Sending mentang aku ai me ben wan ban yo jaka ban yo kentilot ya baro ki kamra ha ka dono jonga. Have you learned something from Isaiah? Hatu pila nang beliau jing hikai now Isaiah. Isaiah now he saw himself. Mentau Isaiah ulai yaladi. And I pray that God will reveal his love to you, that you will see who you are in Christ. Kedua bau blay un pen pau ya ka jing ka jo shafi ba pin yo yaladi pi long ki how Chris. And also you will see who you are today. Ba baro ba kum juru ba pin yo pi long ki What kind of your hearts you have.
Kadanon ka kumno pidon. What kinds of your mind, your thoughts every day you used to meditate and think? Ka kumno ka jingmat ba jingmot ba jingmot jing perkhat chong pidon ba pi perkhat manna ka singi. What kind of language you use from your mouth? Ka kumno ki kenten pi kren na ka sentor jong fi. Are you cursing somebody? Hatu pi tem yanore yano. Are your lips is like a fire to burn some family, to burn some life? Hatu thale jo pi long kum ka ding ka ban thang du yanore yanoi ka jing em jong no ka long yeng long sem jong no re jong. Are your lips is like that source of bitterness and source of sweetness? Lani hatu thale jo pi long kum ka ding ban long ka jing thang yanore yano lani ban long ka jing thiang yanore yano. There is no source that can come out sweet and bitter. Amdan kanuru naga jo ka telong ban mi ka bak thiang bat ka bak thang. No word, no language, no mouth could produce into quality. Amdan kabam day kaba kanu ka jinglong kaban mi art ligi benta naga jo ka telong. It should come out clean or dirty, pure or holy or dirty. Tang ka bak khut lani kabab jabo lani kabab sngur It can be sweet or bitter. kala abalong kabab thang lani kabab thiang. But what kind of mouth you want to produce or you want to use? Ndai kabab kumno ka sentor pidal ti kwa ban penan kam. Now God knows. Mendau blay utip God sees. blay yoi. Well, in the New Testament, Aga testament kabab thamai. we see the fire of the baptism in the Holy Spirit and the fire. Yoi ketika ding baptis hau mensim ko pada kading. And another example Ban ko pat kanuksa. in the book of Acts, Haka kitab je kikam ki chapter apostol. 2 and verse 2 to 4. Kalanang baar khal ka baar hadu We basam. see a fire of the Holy Spirit empower to witness Christ. Kata ka ding ka man se makhut kapan ko bor ya kapan syakri baban sakhi ya Jesus The Christ. Bible says, The Bible kong when 120 were gathered together in an upper room, haba kisis pa ar phongot kile lumlang haka kamra ka bahanen. they were praying Kile duai with full of shortcoming and full of mistakes. ringkal bagi kita kain kijing duna bagi jing tulat bagi jing bakla baro. Because before this time we saw how the disciple turned away from Jesus when he was going to the cross. Ba namar shiwa ya kata ye ikumno bagi ni ki senran kile petno nau Jesus bat kimta kile petno habala sana fnai Even Jesus. after Jesus rose from the dead, so many disciples doubt about his resurrection. Wat hadin ka jing mepat ka jong Jesus ni ki bayap bun ki senran ki arta tin sepang ka jing So I can call doubts and fears and shortcomings as full in their life. Ban ngala balong ba ki jing arta tin ki jing sep tin ba ki jing bakla baro ki jing duna ki dan ba ki dap ha ka jing em ka jong ki. So this type of person, Ki ba kum gini ki brio. full of sin, full of shortcoming, full of fear, full of doubt. Ki ba dan ta dap tan ka jing dagi pop dagi jing bakla dagi sep tin dagi jing arta tin. Now they obey what Jesus said. Menta ki sukangu ikai ka ba Jesus la He om. told them to wait in Jerusalem. La om iki bagin ap ha Jerusalem. And while they were praying there, Bat kat ba ki dagi duai hang ta. 10 days Shifau singi. after Jesus went to heaven, Hadin ba Jesus la kiu syabnang. the Holy Spirit came to them. Mensim ku lawan haki. The Bible says, Bible kong sound suddenly there came a sound from heaven Bible kong te kendet lawan ka jing sawan na benang. as of rushing of mighty winds, Kum kel air ba be ka. and it filled the whole house where they were sitting. Bakala pendap ya kata ying bara ko ha ka bakila ya syong. Look here, the winds from heaven came to that room.
yang ni kau ler ba na benang kala pendap yang ni ke I kamera. want you to hear the winds of heaven as you are sitting in this place. Kwa epi ba pinya sngeu ya kata kal air ba na benang kat ba fidang syong ha ka jaga. That the air who can breathe you a breath of life. Ba kata kal air ka ba fila ban ring mensim ya ka jing ring mensim jong ka jing That God will come close to you and He'll say, take this life to you. Take my life to you. Ba pinya I ba nya sngeu ba Jisu ang sim ya kan jing em ka jonga rengkat bat fi. Like God breathed breath of life to Adam. Kum bau bleu la persat ya ka jing persat mensim jong ka jing em ha When He Adam. did, Ha bau la persat allow the Spirit of God sya yo mensim jong blai. to breathe you again like in the day of Pentecost. Pan persat mensim ha pi pa sai sin kum ha ka singi Pentecost. Soon I will ask you to stand up on your feet and pray to God. Sian ngan saong i pi ba fin yang ba pin duai hau blai. And allow the Spirit of God, Jesus Himself, will come and breathe on you. Apin sya yo mensim jong blai ban wan ban persat Oh, mensim. even while you're standing, you can feel the breathe of God in you. Wat kat ba fidang yang pinya sngeu ya kata ka jing persat mensim jong blai hafi. Look here, it's just like you are standing here and Jesus come close to you. Look at me now, and Jesus come to you, and Jesus will say, Pet sian menta pini He I will kum ba breathe on you. pi yang hani ajan bau Jisu dan hang ni ajan wan sepi baru persat i pi He will breathe on you. un persat mensim sepi. If you believe, the Pentecost will take place again today. Nada fingai ka Pentecost kan jiap yang menta ka singi. I need Jesus to breathe on me. Dan kam bau Jisu un persat mensim pan sepi. I need the winds from heaven Dan kam ya kata ka ding na beneng to blow in my life. ban be ha ka jing em ka jonga. When the wind comes, the fire keep burning. Habakal air ka be ka ding kan ya irhem. We need the winds of the Spirit. Dan kam ya ka ding ka jong mensim. I want to embrace Jesus. Kwa ban kedop yo Jisu. I want Him to stand before me and breathe on me once more. Kwa bon yang asenda jonga babun persat mensim I hanya sa cannot Jisu. live only with my life alone. Ngam kwa bangan su em tang dal dehi ha ka jing em. I need His life to strengthen my life. Na kwa ba ka jing em jo kan pencet bor ya ka jing em jong. I need His life to strengthen my life. Na kwa ba ka jing em jong kan pencet bor ya ka jing em ka jonga. I went to hospital this past few weeks. Ngala let se ko ka hospital ha kini kita yo ki bala late no. I saw my friends lying there in ICU, Ngala I parlok jonga baitia ha ka ICU. and then with an oxygen from his mouth, Bat na kata ka oksigen bala pendat ha ka sentur. because the air within himself is not survived to breathe normally. Namal ba kata kal air ka badan hapo jo kam la si ban pendap bau la ban ring mensim. He need oxygen. Udan kam ya ka oksigen. I just watched for few seconds. Masupet kumbakat tu kan isekan. He was sleeping there and watching. I don't want to disturb him. Ngasupet nang ta namangam ko aban pentut ngasupet ko nubu thia. At that time, God spoke to me. Alha kata ka por blelo kren hanga. He said, so many people in the world is like a patient. Bat bun ba aki brio ha ni ka pertai kilong kum kini kinong pang. They cannot breathe by themselves. Kimla ban persat mensim tang dala They dehi. need oxygen from God. Kidan kam ya ka oksigen now blay. They need oxygen from the Holy Spirit. Kidan kam ya ka ni ka oksigen now mensim bako. If the oxygen of the Holy Spirit is not come and strengthen them, they cannot breathe properly. Nadaka dengan air ka oksigen now blay kam wan bar kam pencet bor ya ki kinam la ban ring mensim ko Each badai. and every one of us, we need the breath of God. Wei na penang jong ngidan kam ya kal air ba ka persat We need the air of heaven Ngidan kam ya kal air na beneng. so that we can be strong. Kumda bangila ban long ki ba We khlai. can be extraordinary person. Bangilong kita ki brio ki ba kerpang. We can speak well, think well.
Bangilaban kren ki We can do more and exploit for God. Bangilaban le ki crown na kaban We can commit more for Jesus. Bangilaban kam IT shushu na Sometimes only my breathing, my life, my air. Teng teng dan na kateng jingring man sim jonga. I cannot walk fastly. Ngam laban ya stand. I cannot walk faster. Ngam laban ya kam set. I cannot do more for God. Ngam laban le na kaban tau I feel the weakness. Ngasngeu ya ka jing tlot. I feel the blockage here and there. Ngada ngasngeu ka jing khang lat hang ni I feel tiredness. Ngasngeu ya ka jing tlot. I feel so many disturbing in my life. Adan sibun kita jing pentot ba jing penwet aga jing. That's why I'm not healthy spiritually. Nama kata ka daw ngam long tau bakoj bakhya ha. Therefore, I need the divine healing. Kum tang adan kam ya ka jing I need the air of God. Adan kam ya kata ka air ka jong That I can breathe like I supposed to be. Bangala ban persat mensim penhiar mensim kumbang ka de yang aban no. You have come like a patient in this ICU. Bila wan kum kinang pangkhmat jong blai happy. In this ICU. Ha ka ne ka ICU. Allowed to connect with the oxygen from heaven. Sya ba on beteng la di ban connect ban pendat ya fi da ka oxygen na benang. So that you can do more for God. Ba fila ban le kham khraw na ka ban tau blai. Disciple of Christ. Ki senran jo Jesu. They received the air from heaven. Kila pediang ya kata ka air na. They were strong. Kila lapen klan ya ki. Then Bible says, Ka Bible kong. then there appeared to them divided tongues Pala pau ki theli ding ba pai penat. as of fire. Kum ka ding. Hundreds of verses telling us about the fire in the Bible. Ha ka Bible lagi spat lagi di khot la kren chapang ka ding. And then it says, and one sat upon each of them. Bar ka Bible ko ang bakala syong halor way pa way na ki. Now from the winds and then again the fire. Na katakal air mentawan biang sa kading. So here the fire of the Holy Spirit. Hang ni ka ding ka man sima ko. The fire kept burning when the air's blowing. Bar gani ka ding ka nang hem kan bakal air ka nang be. So God wants you to be filled with the air of God's Spirit and filled with the fire of God so that you will keep burning for God and with God. Kum daw blay kwai pi pa filong ki bala dab dagal air, bala pendap dagal air ka jong blay. Bar kum jur ka ding ka jong blay. Kum daw pa filang air hem, bana air hem na ka man daw blay. All the meaning of fire and air is about Holy Spirit. Ki ding mo jong ka air bad ka ding ki crunch pang man sima ko. Can I hear hallelujah? Atong na ba ya singaw hallelujah. Can I hear hallelujah? Atong ya singaw hallelujah. Soon I will conclude my speech. Sian ngan sa penkot ya ka jing crunch jong ah. In verse 4, Agad khot ka basaw. when the winds and the fire came, Habakal air berkeding gilawan. Bible says Ke Bible ko they were all filled with the Holy Spirit bala pendap iki baro daw mensim and buku. began to speak with other tongues Bal kila kren saman kren dagi way pat ki terli. as the Spirit gave them utterance. Gat kembau mensim jong bela ai bor iki ban kren. Glory, the result of the air and wind is speaking in tongues. Receive the power of God and then baptize in the Holy Spirit. Kading mi na katakal air berkeding kalong bag kren dagi terli ke batamai. Sedang ban le iki bakrau bagi sedang ban ban tray haki hakrukam The Bible says here The Bible kong hang ni. they were all filled with the Holy Spirit. La pendap iki baro daw mensim buku. Say everyone, all were filled with the Holy Spirit. Ang baro la pendap daw mensim buku. Say everyone, all. Ang baro How many of them? kanungon na plang jongki 120. she's pa arfongon But all. baro Today is the day of Pentecost. kani kadi ka sngi jong ka Pentecost It's the Pentecostal Sunday. kadi ka sngi jong ka Pentecost We are here in this church hall. ngidan hakani ka ying mani The same word of God, it will come true to you. ka ju ka tin jong blai kan urlong happy That all of us, baro nangi all of us, baro nangi we need to be filled with the Holy Spirit. dan kaman pendap daw mensim buku Say everyone, all. ang baro Say all. yang baro Say everyone, all. baro Hello, children. Say all. ikinabarit ang baro Hello, say all. ang baro Shout out loud, all.
all Hallelujah. Say all. Yes. Say out loud. Say out loud, please. Say out loud. You mean what you say, and you really, if you're serious, then you can say with seriousness in your hearts. When I say all, I mean including you also. All. Say everyone all. ang barok all Say all. Including me. kentub ru yang Say everyone, including me. ang kentub ru yang Oh my, you are not really serious, or you are serious with God. ni pilong pila simkia ne pim simkia akhmat jong ble Elijah said, Elijah wa ong how long you will stand in devil-minded? kat nuslam pila ban yang aga jinglong ka ba arsam You have to be serious with God. pidan kam balong ke simkia ba ble If you want your altar to be an altar of Baal, keep on doing that. If you want your altar, your life to be like an altar of Elijah of God, then choose to be that. la fikwa ban long kum kata kaduan jong bal pila ban im kum ba fikwa ban im ne la fikwa ban long kum ka duan jong Elijah saman ji ya kading And the last, bakhadu after the Holy Spirit came, adin ba men sim ba khoi ulawan then they started evangelizing. ila sedang ya ka ban yalap They stepped out from the room, outside the room, yes misim me kesenjam ban mino na kata ka kamera shabar and they preached the word of God. ba kita sedang ban yalap ya ka ketien And ke jong people were coming, ban kibriu kita sedang ban yawan and they accepted Jesus. ba kita priang yau They Jesus said, what shall we do? ba kita long kumlongin le And then Peter said, you have to repent, and every one of you be baptized in water for remission of your sin, and you need to receive the gift of the Holy Spirit. ban Petrus long bian kam ban kala ka mon ban baptis sebi ba pinya diang ye kijing ai kijong men sim ba khoi And then one after another they said, I won. way din way par kilong ngakwa And Peter baptized them. The disciples baptized them. ban Petrus bagi senran kila saman pen baptis ye ki And they were 3,000 people. bat la don kum ba lai hajar ki brio My beloved friends, so ki parlok ba ye jonga beloved of God, ba ye ki jong blai you should be including with 3,000. pide ban long kita kentup bar kita ki lai hajar You should include yourself with 3,000. pidan kam ban pen yesno ilade bar ki lai hajar How? kumno Number one, you should ask, what shall I do? nengkong fidan kam ban ong kumno ngan le And then the word from God says, repent from your sins. bar ka tin jong blai par kanong kelag ba mut na ki And then again say, baptize in water for remission of sins. Akum ta kanong ru tok penbaptis ka na ka penda ka jing kelab mut And again the word from God says, receive the gift of the Holy Spirit. Akum joro ka tin jublai ka wan kong papin pediang ye ka jing ai ka jong men sim ba And today, menta ka singi this hour, this moment, hagani ka kenta hagani ka khalemat is the time that you should obey what God speaks to you. ba kadai ka pon pi papin kongu ye kai ka ba blai ukran ye If you want to repent, repent. tapi dan kaman kelab mut to kelab mut If you want to decide to take water baptism, decide to take. tapi dan kaman sim ka jing kelab ye ka jing baptis kelab ka kur jing mut ban sim ka jing baptis But all of you, you should receive the Holy Spirit. ban baro ana pedang jang pi pat dan kaman pediang yo men sim All of us, baro nangi we need to receive the Holy Spirit. dan kaman pediang yo men sim And that Holy Spirit will come as a fire to you. ba men sim ba ko unwan kum ka ding happy I will close my speech. nan sangyano ka jing kran jonga But now is your turn. menta ka ka pali jong fi We are here in this room. idan hagani ka kamra We are not standing or sitting silently. Nyim de ban song la ne singap jar We'll cry out to God. in kaang show blay You have to say, Lord, I'm the right candidate to receive the fire of God. ban ben ong try nga de briu biang bodi biang ban pediang ya ka ding na To receive the baptism in the Holy Spirit. ban pediang ya ka ding baptis no To receive the Holy Spirit. ban pediang yo men sim To receive the fire of the Holy ban Spirit. pediang ya ka ding ka men sim To receive transformation in my life. ban pediang ya ka ding pen kelador ka ding em jonga And that is your decision. kata ka de ka ding kala ka ding temu ba ka ding ko That is your decision should be. aba kata ka long ka ding mot jong fi And when you decide in that way,
way. Anda fila kot jing mod kum ta. The Holy Spirit, Uman sem bakoi. the Holy Spirit Uman sem bakoi. is here with us. Udan rengkat He barni. will transform you. Un pen kelai ka jing em. When Moses in Mount Sinai, How Moses how lum sin. he saw the fire of God, I ka ding ka jong blai. his face shining. Ka mat jong ka lateng shan. He's get the law of God, Ba ula yo ik hukum no blai. and you will be transformed. But pin long ki bala pen You kaladur. will be transformed. On pen kaladur ya ka jing em Are jong. you ready to be transformed in the presence of God? Atau pi kwa pen kaladur ha ka jing don kat jong blai. I want to see your hands lifted. Kwa ban yo I ki kti jong If pi you're ba. serious, Lan fi long ki ba shim do kia. you want to be baptized in water? Atau pi kwa ban pen baptis pi ha ka Yes or no? Hoi nem. Do you want to be baptized in the Holy Spirit? Atau pi kwa ban pen baptis pi Yes or no? Do you want to be baptized in the fire? Atau pi kwa ban pen baptis pi ha ka Yes or no? Hoi nem. Yes, we want. Hoi ni kwa. Now you will go deep to the fire of God. Mentangin yang ngam jeliu ha ka ding ka jong. Allow God to search your heart. Sya bo blai un wat ban jit ya ka don nur ka jong pi. Pray in tongues. Duai ni ki thele. Receive the power of God. Yang ni ka bor ka jong blai. Everyone, please stand up on your feet. Baro tongi yang lang. Praise God. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. When God saw Moses torn aside, Bo blai I bo Moses ula pai ban kami. then he speak to him. Kum tau ula kren sya. He called him. Ula khot yo. And God wants your heart to turn to him now. Bo blai kwaru ya ka don nur jong pi ba fil. And then call to him. Pray to God. Pai syu khot yo. Duai syu. Don't wait for anyone to laying hands on you. What up adu baki waikin wan ban